Kanega dega nalari news. Udon ban walan sepi, eki kato kan nigi kubol badon kam, jonga tayo. Kamoten Sport Club kan sayo ban penlong no ya ka final football. Kabala sa teng nadu usnem arjar kat kendai, nakadaw jong ka klam kubit kat kendai. Kane ka final kan long haka arfu arterik Desember arjar arfuai Hamadan Maupulon Mountain por Shibaje no phai singi bat kitim kiban yakun hakane ka final kilong hapreng ka Sek United FC na Smith Persya ya ka Selung FC na Mongap na kalyang jong skutri jong ka tournament ba KL langdo rengkat kejing don lang jong skutri ka Mountain Sport Club kilapan ken mau biang ya ka kusnam pisa jong kane ka Lempung kalong saulak san pawajar tengka baro ha ka ba ka nongjob kan yo kur lailak 10,000 bat kabawan baar kan yo ya kasong pisa ka silak 10,000 rengkat bat ki kuslam beper ha kate kasni kan donru ka lokidro bat kiju ki price kan thob ya sautuli ki motor baj bat ki wei de ki tiar kumbala de penbaj te hakabun kong nagalian yo ka Mountain Sport Club ni don de ka por ban pentip ne ban penbena na kabanta jong bangro ki paj ruit football ki bajuan ban sakhi ya kane ka tournament ka ba la penlong na kaliang jong ka Mountain Sports Club ka ba kane ka dei ka sin ka ba ndriu Asia ka dei ka tournament jong snam arajar ka khandai ajar pho kane ka daw jong jing don jong ne ka lockdown ka bangila penbej insya snam arajar pho ha bunai march Kapratrik tehnrei yim chumla shu ban penilek kai namak jing dono jong ni covid kat khandai tin mar kata menta nakaliang jongi ka Mountain Sports Club ni la sim ya ka jingkut bangin yo ban penilek no ya ka final ka bandai ha ka arfu artarik jong nu bunai Desember arjar arpuwe te nakaliang jongi kum ka Sports Club ni don hangni adu general secretary finance secretary don ki treasurer ni don lang hangni por ban ai jing penbena ni sim ya kani ka kabu ban penbena na ka benta jong baro ki paj riu ik football laki long ki mana jan ni ki long ki mana jngai ru ki baju don benta lem bat ni ha ki snem baro ki lejno ha ka baki juan ban Christian ni ha kane ka madan ga jungi bane simenta bane ai mensimingi ha ka ba kini ki tournament ki bladep ki long sha ki ba job da ka jing kersan bada ka jing don bentalang jong ki pajba ki ru ik football na ka ka dong thain bada ki ba sa jingai ru te ka ka por lengba jong kane ka janmit ni sim ya kane kalat ka kabu ba khnang ba baro ki pajba ki riu ik football kinyo i kin tip ba lengba kane ka lat pathai kubor ki sotip ba ka arfo artarik kan dei ka final hapreng jong ka 6 United na Smith Persya ya ka Selung FC na Mongap bat ka jingla kai kan sedang betik hakapor Shibaje te nagaliang jongi kum Sports Club ni khot ni wer sobha ya baro ki paj riu ik football bakin wan bat sakir la jogi khmat kumba ki juwan ki por baro ha ka bakiyo i ya ki jingla kai ba ki long jingla kai ki ba itnat nagaliang jongi kum Sports Club ni la persyang kat bala ai ban penbit penbiang ya ka teigasni hoj ki la badon ki jingduna hangni hang tai te hanrei ni la persyang hi kat bala na ka benta ban penbit penbiang ya ki nongwat pekai ha ka tigasni bat ha ka juga poru ni snow ban penken mau na ka benta jong ki paj riu ik football ki bala ya don benta na ka benta ban thiet ya ki to ki lokidro ka bangi la pen gila di nadu kini ki snem arjar ka khandai te ha ka tigasni hi ngin sa pen khalai penle ya to ka lokidro ba de ki ju hi kito ki bangla di nadu mensua kinde hi kito te ki prolog ki bana jan ba jingai ki bala simenta ban thet ya kini ki lokidro kin sawan hakte ka sni ba ngi sayo ban pen khalai nagaliang jongi
ka Mountain Sports Club. Te kata ka ba nagaliang jungi ni sim ya ka jing penbena ba de ka jing pentip balang baju kan ka jing kedu report kan long kan kata kubur ka ba paro amdei ta nangni na mokorwat lani na west kasi ndrei paro po meklia hi ki bru ki ba e ka football yen wan mat sakhi hagate kasmi ka jing pentip an jing penbena lani banya thu ya baro ki football ba ka prize ka total prize jong kan ka tournament junus nam arjar khandai arjar pau ka di saulak san pho hajar but ka nong job ka winners and ka champion ka di lailak si pho hajar but ka runners up ka di silak sa pho hajar bayrung na ka banta way lani kawai ke tiket kan long san pho tangka but kum juru ngipin kan mau biang ba ka dor jong ka tiket nang pata ka lucky draw ka dei san pho kawai ke tiket tingin dang diru ha ka to kasni ho ila di kini ki por ki wala dep na ka snam dep ten re ha to kasni ru nakaliang jongi ka Mountain Sports Club ngin di biang ya kito ki tiket jong ki lucky draw ka lucky draw ki price hagawide ka lucky draw ki long sa likely ki bai nang ta kawe ka skoti bat ki don ki we ru ki busket lane ki jing isom ha ka te ka si te kumung laong ba kan ka lucky draw ka de ka ju hi jong nusnem arhajar ka khandai arhajar pho te ha ka te ka si ru ngindang di biang ya ki tiket lucky draw te pajba angej ba kan long ka jing sotanat lada ki wan simta bat ki tiket ru ila pen krek na ka ki lucky draw te ngi khot mi wer dia ki pajba ki ru football ba ki dio ban wan simta na ka benta kan ka tiket lucky draw ru kan long ka bok kan usip na ka benta jong way pa way ki no kai ha ka te ka si